jingpule na ka shithi banyngkong jong u Paulus bakhuid sha u Timotheus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 8. Nyngkong eh nga kyntu ban pynlong ki jingkyrpad, ki jingduwai, ki jingïasaid lem bad ki jingainguh na ka bynta ki briew baroh, na ka bynta ki syiem bad kito kiba don ha ka bor, khnang ba ngin dup lah ban im ka jingim kaba jar jar bad kaba jai jai, kaba riewblei bad kaba don burom na dong sha dong. Kane ka long kaba bha bad ka long kaba pdiang sngewbha ha khmat U Blei U Nongpynim jong ngi, uba kwah ba ki briew baroh kin lait im bad kin ïoh ka jingtip ïa ka jingshisha. Naba don uwei U Blei bad u don uwei u ksiang hapdeng U Blei bad ki briew, U Khrist Jisu uba long u briew, uba la aiti ïa lade kum ka jingsiewspah na ka bynta baroh. Ka sakhi ba la ai ha ka ïa kaba dei. Na ka bynta kane la thung ïa nga u nongïalap bad u apostol. Nga ïathuh ïa ka jingshisha ngam lamler, u nonghikai ïa ki Jentil ha ka jingngeit bad ka jingshisha. Nga da kwah ba ha man ki jaka ki rangbah kin duwai da kaba rah shajrong ïa ki kti kiba khuid khlem jingbitar ne jingïania. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 28. Yn ïaroh ïa U Trai naba u la shahshkor ïa ka sur jingkyrpad jong nga. To sngap ïa ka sur jingkyrpad jong nga haba nga kang sha me ban ïoh jingïarap, haba nga kner ïa la ki kti sha ka jaka kyntang jong me. Yn ïaroh ïa U Trai naba u shahshkor ïa ka sur jingkyrpad jong nga. U Trai u long ka bor bad ka stieh jong nga. Ha u ka dohnud jong nga ka shaniah. La ïarap ïa nga, ka dohnud jong nga ka shad kmen, ba nga ïaroh ïa u da ka jingrwai jong nga. Yn ïaroh ïa U Trai naba u la shahshkor ïa ka sur jingkyrpad jong nga. U Trai u long ka bor jong ki paid jong u, ka jaka rieh ba pynim ïa kiba la sleh jong u. A to pynim ïa la u paid bad to kyrkhu ïa la ka nongpateng. To sharai ki bad to bah ïa ki junom. Yn ïaroh ïa U Trai naba u la shahshkor ïa ka sur jingkyrpad jong nga. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong ba 7, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 10. Hadien ba U Jisu u la pynkut ïa baroh ki jingkren jong u ha kaba ïohsngew ki paidbah, u la leit sha Kapernaum. Te uwei u rangbah shispah u la don u shakri uba u ïeit shibun eh, uba pang jur bad uba la tmier ka jingïap. Haba u la ïohsngew shaphang U Jisu, u la phah sha u da ki rangbah Jiw ban kyrpad ïa u ban wan ban pynkoit ïa u shakri jong u. Te haba ki la wan sha U Jisu, ki la kyrpad jur ïa u, ki ong, une u briew u dawa shisha ba men sngewlem ïa u. Namar u ïeit ïa ka jait ka kynja jong ngi, bad u hi u la tei kawei ka synagog na ka bynta jong ngi. Kumta U Jisu u la leit ryngkat bad ki. Haba um da jngai shuh na ïing, uta u rangbah shispah u la phah sha u ïa la ki paralok ban ong ha u, Ko Trai, wat da pynshitom ïa lade, namar ngam long ba bit dor ba men wan rung hapoh ka ïing jong nga. Namar kata nga sngew ba ngam long ba bit dor ban wan ïakynduh ïa me. Hynrei shu ong tang da ka ktien, bad to ai ba yn pynkhiah ïa u shakri jong nga. Naba nga ruh nga long u briew uba hapoh ka bor pynïaid, lem bad ki shipai hapoh jong nga. Bad nga ong ïa uwei, khie leit, bad u leit, bad ïa uwei pat, ale, bad u wan, bad ïa u shakri jong nga, leh ïa kane, bad u leh. Haba U Jisu u la ïohsngew ïa kane, u la sngewphylla ïa u, bad haba u la phai sawdong, u la ong ha ki paidbah kiba bud ïa u, nga ïathuh ïa phi ba wat ha Israel ngam pat ju shem kat kane ka jingngeit. Bad haba kito ïa kiba la phah ki la leit phai sha ïing, ki la ap ba u shakri u la koit. Ka Gospel jong U Trai.